pat kata ka jingle ka jongpi kano pede ka ba phi philale kat kum ka to ko spotuli ki hukum ka ba la tho ka bible kano pede ba phi philale kano kade kata ka develop kano kata ka profit ka ba ka jat ben riu jungi ka yo na kata ka jinget kristan kalong betang ban penia shot ban penia bu sniu ban penjot lani ban pen man ksau lani ban pen kala khun swet ban pen kala paswet ban pen kala meswet tang kata him doni era pi pen kala mar khayi ya ka jat ben riu jungi da kata ka jinget ke jung pi bat mentak pade pi kwa saban yo bor nda pila yo bor kalau khongpong pade ka sencar khadar kata ka de jinget kristan na kata kata ngang oi pi po ka ba po na ka ba po tam ka jinget kristan ka de ba po na ba po tam na kata kata ngang oi pi ha ka jat ben riu jungi ha ka ni jala ka jungi bala sencar ki kristan sudah ka de ba po na ba po tam ka ba buj po na ba buj po tam ka de ka ni kebangang ayu ipleng da keren da miet pi ong bangabu at hendrai ngang ong pi ngakren be hang nor kadi ke jinget ke bapo na ke bapo tam bat kani boro khoj am ka panlong namar ka jing bit jung ki bri jungi banlik nget yaki hendrai la da ngi kwa sisa ka jing kala ka ba sisa ngang ong nongkong ni di bon boycott suai ka jing le jing sang tang sen boycott jing le jing sang kini kinong sensar kila kiyo that namar kim la syu ban penkongo yingi hendrai ngi hedu mentang ngim syamlas ngotu ngina perkhat baki kidi ki babha ki dik bala pun pha hendrai mi uwe kemut ki wara dek tik khana lam ler ban pen ngot iki bobon balang tat ndangila ngot tat ndakila job tat ndakila syong hakabor ki kala da khongpong pat ke jengkran joki nang ta kadaw ngan ong pi kan jinget kristan kade jinget ke bapo nang bapo atam bampat ju lap hiru hang ne sla perthai kade jinget bapo nang bapo atam nang ta kadaw ka bible ka hikai ba kapateng kababut kande yo ukun na ukpa ha ukun henry hakan ni kejat benri ujungi kapateng kababut wat ki balong kristan ru kapateng kababut kande be ha kakur kejat kibril namar ki ai ka bha ka banta ha ka kun la jong kun kan thai ba unyo song suk song aram pade utu ukun kibril ukur kibril upusakurim trei ukpa trei ukthau trei ukun song suk song aram pade utu song kha bawan hiye kata kadika ke jingle ka bapo nang bapo tam ka bible ka hikai ba na ukpa hiar haukun kat ba ha ka jat ben ujungi da along kristan ru na ukthau hau persakurim kata kadika jingle ka bapo nang bapo tam ka bapo nang bapo tam ka bapo nang bapo tam na katadaw kinong ilang balang ha kani ka jat ben ujungi ni kide ki bapo nang bapo tam kide ki bom syai perthai ki bom don jabiang ra namar ki perkhat bi bom don mono balap ya kejingle athok le syukur jongki hendrai menta ulap adeng todang ukran ya kani nang katadaw ki sngorem ki barem peden nei umdei ya barem kitu kinong yalam kirem pede kitu ki banget yaki balai bai krenden i padar di holy spirit padar di i bakut padar di ilang do jong ublei ngangan ong ipi kon ka stopit kru thli jabiang hi borobor ni da chaset chate padar ki sistar kamu pianong piadom piamong chaset pastor chaset rong ba balang babu ketikis piamong piadom hendrai ngangan ong ipi kini kiri kinong thok kinong syukur pidi ban syai ka perkat perdan nang takadaw pimtip ba mano balik napo kide kini hi nadu kapor jong jisuru kide kini hi kilang do orang ba ki parisi ki saidusi ki start an kide kini hi ki peniap ujisu tan dala yap ujisu de kini hi ki bathal gani ke jinget bani sensar ke perthai nang takadaw dre phi pade kum kajat penrio hadu menta phiaki pisalang ane ngila lang merau la ka jong kari ngila lang merau ka jong kari habab pila de lupa umrau ka jinget te le kumno pila de lupa umrau ka jinget te pinget banlong merau nang kata kadaw pinget banlong merau nang kata kadaw pisa hi umrau namar ba pinget kum umrau lada pinget kum usim pinget kum ukhlawat pinget kum uruslur pinget kum urang yale ngangan ong pibnon kam ban nget hano pidi ban syania elade pidi ban nget kata ka jinget yung pi kan long betang hau trai nong thau pimde ban sya elam bakla hano pimde ban pendam hano ru nak banta ka jing sisa pide ban sacrifice bat piklo ru ban yap
kata kadika kebangang na kuan pusuto ipi andre leda pi ong